Schubor nagaschlem jong Nongshong Hima. Banwanra ya Shnong ka Pynkhuid ka basuba kabalat na shibun kinyang jingpang kinong Shnong jong ka Namdong bi kilapan long ya Pynkhuid ya Kyntoit Shnong bat kibenta jong ka Surok JNK kirut baha papo ka Shnong ya kani Pynkhuid lapan long menta kasngi haka jingi shementa lang da barok kisamla kan table shnrang kid khat nang kat kam Shnong bagantop wa he Shnong udi aswar u asistan wa he Shnong u pius ksu bat u secretary Shnong u apostol shadab hadian ke Pynkhuid kinang ilam ke VDP Shnong Namdong bi kila ais ngobha da kiten brat nyut chaka dorbar Shnong bat kila kentui ki khun jaka Shnong kumjo kinang let nawan man let khut hapo Shnong po thau wa he Shnong udi aswar ula kentui kinang Shnong kumjo kinang let nawan ban ko ngo ya ke jing penya jaka dorbar Shnong khnang ban la ban khun prasa ya ke jing jaklia em cam hốc em cam đi cái tin uman của cam qua Pynkhuid pemplia ya ga Shnong thao yo ni Pempa bijing Shnong ukro ya ki VDP Shnong yang Shnong Namdong bi ada pelut resep yang okey begini tin yang isam ha sa kador bar Shnong kamte naglew ile kentu ya ki pai ba kamu ki VDP da gini tin yo bu ya Shnong di thao ki jong di snap kentu ki pai ba la mo de no roi ki gini jet gini giwan plastik no roi ki sken yang mana lalu kini usah bahab no yang ini jet ini plastik nak jadi hal bu nang luman ke Shnong hal itu ko ko pria usbak pada luman ke Shnong ko lai baik la renti man ke Shnong ko di wan ra ke ka jing ya to ni ke jing ya penuh ke ka jing ke lang ko Shnong thau bat long bai jing ke lang i di pen bahab net di pen ko pria ini Shnong Namdong bi hadin ka jingkhang dam lagi katukan ibnai bang page rom seneng i baka Shnong jongi kala jabo la jaban kumta nagwe jumut ka dorbar Shnong manta si kala rai ban Pynkhuid ya kani ki jabo jaban ko Shnong po thau kumta nagliang jong ni ka dorbar Shnong ni demi pai ba manta kasni barok long ying long sem kila wan ni ban Pynkhuid ya ka Shnong jongi nadu ba sedang Shnong hadu ba Shnong Unta kajuk kopor ni nagaliang jong ka dorbar Shnong hi borok we isio banong ba ya katrap diro mungkin tujur ya katrap di ba kin pha ya gibri jong kin mar kumbang i kidon ki masterol jong ki ba Pynkhuid ba kila yo tulop hanre i ba teng gi wan tre teng gi wan tre unta ka kta ni ka kta ya ka jingkho ya ka khoi ka ple apo ka Shnong ka tha unta ngi kin tujur ya ka katrap diro ba kedua kerpat yang chief engineer jangka terpilih jangka Astral Division panu SDO ro bakin simkhia hakaban pha gini gibru jongki ki masterol jongki bakin wan bantre hadin bangila ada Pynkhuid menta kasni nim kwa so bala syade siro kani ka Shnong jongi kan jabo bang hanrei kini masterol bagi don po Shnong jongi batre bayo tulom kin budin ni kin tre man la kasni khrang bagini ki jabo jaban ni ki khla gumi haki kini kin riang Surok kinomi sio bakin Pynkhuid man kasni ni sasin ni nagliang dorbar Shnong banjur ni tujur ya ka kana bakin dudi bakan simkhia bat ni nagliang ka Shnong ni kerpat ya kinong leit nongwan tiba wan year wan hat tiba leit lerti lomba ni Surok bakin lek khoi mungkin dei ban bret jakliao kan baki bam ko kali kin bret becel ki skeng bret dei ban bret ni kin no ka coba kendo gini plastik ni ke baki bam ko kali kami ke Shnong jujur nang baki samaran long ke balik khoi baki wan sekali Shnong ni bakin ni trilang ro baki Shnong thau